Soft rangur ki kandidat ki palapas ya ka screening test MPSC. Kublai pi ki perlok perjor baro. Te ya kana video ngadon ya kapan wara aspi ha ka bade perka result jong ka screening test MPSC. Kami galia Public Service Commission lawar lishmer chelong katkum kan notification balapan mi ya ka kat khandai tarik benai Desember ajar fusan. Lapan mi ya ka result ha ka bade perka screening test jong ka post subdivisional officer or assistant engineer civil under PHE department and under public work department R&B department kabakila penlong ya ka exam ha ka arpau tarik panai September ajar pusan di ki roll number jong ki candidate ki bala pas ya ka te ka writing test kinlong solve pra ngon. Te ka personal interview jong ka te ka post kin sa penlong ha ka arpau ban arpulai tarik banai Januari arjara punreu ha ka por shipau shiteng EM step ha office jong ka Meghalaya Public Service Commission lawar lishmer Shillong ban ki candidate ki de ban kan mau ban download ya ka intimation letter na ka website jong ka commission ban wanra ha ka te ka si ban le ya ka personal interview te na kam ta ka jing tipa company apila ban le ya ka website jong ka MPSC te tangkom ta perlok ngin second dupan ha ka we par ka video ko play shibon.